Ban kentiu ya ka rukam tho rukam kran bat keno khasi haki samla puli ka khasi department joka Thomas Jones Synod College Jowai haka arpau tarik urisau kala shim ya ka sen jang ban penlong ya ka jing ajing hikai ba kerpang ya kinong hikai khasi jong ki school ki college pa pher ka district halor ka phang ka rukam hikai ya ka tien khasi haki jaka puli kada ba penlong ya kani ka jing a hikai de namar ba kinong hikai kilap ki jingduna ki samla puli enda ki poi puli hakani ka college bar haka ju ka por ki shem jing e ru ban penben kumta ki perkhat ba da ka jing yo ban ai jing mut ki kinong hikai ba hikai ki khna na do na ki school kan kampan suk ki enda ki puli haki college hakani ka singi lawan ban ai jing hikai ba bnya da ki riu shampang ba kentup ka professor Dr. A. Karmalki na ka Northeastern Hills University Shillong bar ka kong balari shisha nongkenri ka assistant professor Shillong College. Kalong yarangkat kinong pulie bat kinong hikai. Kinong hikai kilong tangki role models. Kinong pulie kin wat ki jingkeli kin kamat kin wat ki interest ki. Recognize dia individual's interest. Ka role jong no hikai hakani humanistic approach kalong tang ban evaluate lani ban pensyong dor kumno kata ka humanistic approach kadan ban le hakani ka traditional approach ka classroom kalong jar long komenta kalong jar Hendrai hakati ke humanistic approach ka classroom kalong busy kalong noisy nam ho noi kai ude ban control kita ki kajing long noisy namar ba kam dai tang kata ka class ba hikai Hendrai ki dan ki bairu ki classroom ki ba dan adjacent to that classroom di kalong noisy namar balai ki keli kiwat shushu ya jing tip pi ai nuksa ya kini ki ai baro tes ngobha ban jet shushu ban wat ya ke ai kataka humanistic approach kabalang student centered kamdai ka teacher centered approach kum kinoi kai ngide ban dan ro ki jing tip ya ki wei pan ki jaktian Miran kam di bantim ya ki wei de ki jaktian ban ya karupang panan kam ya ka grama ha ka khtian nongwe kani ru kalang kobaran kam kum kinoi kai ngide ban dan ro ki jing tip ya ki wei de ki jaktian ban ya karupang panan kam ya ka grama ha ki khtian nongwe ya kan ya lai nuksa da ka bagi hingi ni panan kam ha ki syllabus ki jomnya shuwa menta ko ha ka translation ile ka translation ngimla man shule bitik tay to ka ya kan ka tin thumu ya kan ka target language ya kan ka text ka bagi khasi iran kam lang man pet lang ka duler tan rai ro nang bagin bisha ka ka ya ka to ko ka telaktin na ko ka translation te shubu menta ko me ka gitanjali te ka mo ting ting habdan kam ban so so ya kan ka kaya ka badan ako nga duler tan rai te ka mo lang dan ka jingtip jong giveaway ka jektian ka mo ka khamso la ne ka kamera shubu ningi bigan laban hikai kampai kena te kata ka de ka badan kam nang taru ya ka grammar jong giveaway pakki tien nongwe kam tam ya ka ni ka bangile menta ka ni ka paper 3 pini iba iong hang habang ipet ni kini ka formal aspects of language ni ki jektian okay hang to labatay gitu ba kidan kini ki monosyllabic language kidan kini ki agglutinating language kidan kini ki functional language te kam ilan kam ro pendel ban sa tho ya ka grammar ko jogi wei pat ki jektian khnang pengin lang ban hikai thamha kamon you agglutinative language ki jektian ki ba komno ki ba adopt ki ka agglutinative language kamon you functional language ki jektian ayu ki ba panan kam ya kanika functional language kum ta terter te nang ta de hombang ibang bakidan ki jektian ki pare ki monosyllabic language ki writing systems ro kidan lagi jong ki writing systems ki jong ki bope wisho kamot hamtur ndai munshi bataya ki na kamto ki writing systems miran kam ro ban basuthu ki rinkat berki nuksa te kamot klam da suthu shayla de ya ye kita ki
kumno bagi wei bagi jaktin ki adopt ye ke kom kam chake ke grama kam kita nginum lakban gi kai pa bagi khana dengan so thu chai la de